haba me bon lungdo no iktin ka Federation of All School Teachers of Meghalaya fastom haka arfun rudrek uyong archar war la pensyai ka mat cingkran jungu haka bay day bekino hikai ki badai ban penbej ki paper exam chung khna SSLC but HSSLC haba pensyai ka ni ulong ba interview bladap do shlong mil kru ka tiar ka arfun trek uyong archar war kiladon ki bala sutu bakla haka balo pedokami ketin cingtebet experience ne kentin syai kai train but shimat private da ka bakdo ulong bak sarkar ka le buat hak belas dang ban khot igini kan school shimat bakidon penbej ik paper exam ula pensyai begini kai ad hoc kidon na pedang ki khi de ba omtre etre lang bak sarkar ula ong bak sarkar menta kala khot da kinoi kai gi bam padio chi kai namar haba penbej paper ka sarkar ka khot igini kai nagi menta ba pher kata ki be kai school sarkar deficit ad hoc bat ki private bat ki baladon khamslam hak kam hikai but kai ga daw ka bala pelong yang bangan wan hakani ka studio jong uni usulong mil kalong ba nen kasni baladon kawe ke interview bala shim da ki reporter jong kani ka shilong mil habaya day baki evaluation kidan katu kani ki bala smutu bakla ya kata ka jing benrap jonga habaya day bat ka evaluation di hakatu ka interview ngalapanan kam lightly ki kentin kata ka kentin experience kata ka kentin train but private tingan poi no syakani ka phang hakaba ngalong menen ba ka sorkar kala le kauput hakaba kelas dang bahkan kono da kini ki private school teachers bakin evaluate ya kini ki exam paper nomor bangi kino hikai ad hoc ngidon hapreng jong ka strike tani ka bangi khot kan non cooperation movement ti hakatu ka interview ngalaong ba sorkar menta kala khot da ki private ki bam long train ti balai ngapanon kami yakni ka kentin bam long train pi habangi correct paper ka sorkari bunsin ka jukhot ikinohikai na baro ki kategoris kata na ka government na ka deficit na ki ad hoc na bat na ki private di ka government ad hoc bat ka kani ka private bat deficit tigi khot bai gitu kinohikai ki bala dan ya kata service ka belakam jalan di hakabaya day begini kino hikai private kibun bagi no hikai private kiba sheet one correct paper but kibun kino hikai private kibala khambun ke experience banyak ngaru kibala correct paper kidan gumba pra posnam di balai pada ngapanan kami ya kata ka kentin train but bamdon experience pi shwa bangin correct ya kano ka paper ngi sheet sha ban train shwa kan ki sheet hikai ngi kumno bangin imax ki sheet ai kumta di hakani kapur ka sarkar kala dap khotlut ya baro kini ki nohikai ki badai ki private ki bala long train bat ki bala don kata ka experience bat ki don te ha embus ki don ki bala cha te sha turang bat ki don ki we ki santas mo kuma shillong commerce Saint Anthony's bat kum tar te mentapat haba kini kino hikai ad hoc ki khamle chu ban correct nomor ka strength jong kino hikai ad hoc ki ba correct papers ke de babontang ti ka sarkar kali akumno ka khot kensan no da kini kino hikai private ki bang pat dan ken ya kata ka experience ban correct paper habang ong experience kamut ba hakakam hikai habang ong experience kamut hakakam correct paper but habang ong train pi menta ngilayat shibanai hakabang ngilak correct paper hangtai dia kini ke training ke baki kishet ai nadu bas dang jong katnika jing correct paper dia menta layak cibenai dia shubu ke sarkar ka khot ikini ki no hikai namar menta stang ki no hikai private hi ban laj ban one correct paper takadang apanan kam ya kata ka term private dia tang maki ki ban one ban correct ikini ki papers kan dia haba di tang maki ban one bat layak lupa cibenai tegamut kanong ka bae bakin yo yang kata training nomor dan porsho kapor kalayat di kumta kini kino hikai private kamut kin let ban correct untrained with no experience kan kini kiba let correct mai kan let untrained with no experience de kata ngong bakan sabu jing ya ki kena but amde tang kata kan bu jing do ya ki scrutinizers ngan batai pi kendiat haba correct paper kasih dan lightly step kawai udan evaluator ubah correct income nangta udan scrutinizer ubah correct ya kabala ada correct kiwai but hadien udan tabulita dia dal ada ban kami ban petu ikni baru lai bakila bet abiang nangta kini ki marks jong kini ki kena kin salet ban satap no yaki ha kini ki report card jong ki de
ngawan hang ni haka studio jong u chelong mil bangan pensung tu namar bangadon kataka jing smokia na benta kitu ki nohikai private ki ba ya correct people lang bat ni tikidan ki bangi ya shang ya correct people lang ya bam tifen kum ta terter but haka tu ka jing keren menen let's say namar ba kalong hakdak tapi ya bangi ngaba ki one interview ki press teng teng tu ki one kensan ki one hakdak te ngi kam pen kre kaslong bekum tu te ngi la penon kam ki kentien bat ka dau jong ka jing smutu bakla kalong ba ka jing duna kentien ndai bala penon kam bakla ki kentien ka jing duna kentien kan ka jing duna kentien ban pen smutu te bat ru apa ki shit one interview kum tu kini ki press ngi shit dan lupa hani ka jing mut jungi ba ngi dan portang kendiat bangin keren dia bangin dan portang kendiat bangin keren kemut bangin hap keren stat bat ngi hap de ban pendap no ikta ki jing keren jungi hai tai por ba kendiat tingi baro sis ngi la bun kam ngi la ya chini stu ngi la let kendo ikini ki officer kumba pitep ba mentale ngi dan hak pedeng jong ka jing ya le ba ka sorkar te kumta ngalakum duna keren kan ndai banga bakla keren ndai ngalakum duna keren te kidan ki kentien ki banga kham yo ban penon kam te ha ka ba ya dei ba kini ki ka fight chung kini noi kai kidan ru ki bas mutu bakla ba o ngi lalot pisa bangi wan bangin ya fight kani bangi kwa pisa khambon kamlong kata ru kalong ka bakla te belai nga wan chakmat bangan keren ya kani ka issue jong ki noi kai ad hoc kani ka por kalong ba kinoi kai ad hoc ha ka state jongi ya ka jela jongi kidan ki babun hi kidan ki la don ya ka service ka ba ar posnam ka ba ar pusan snam bat ka balai posnam te kini ki bala don ya ka service ka balai posnam shalor ka momot ba ki la don ya ka service ka ba kham jalan ban ya ka karta jongaru te kini kinoi kai ki bala don ya ka service ka bala jalan ban ya ka karta jonga kidang hab ban yo ya ka tulok ka ba kham duna ban ya nga pi te bat kitu kila don ki kun kikti kila don ki ksio te kumnu kin penyat ka yen te kum ini mes hangniru iba shong hajan jonga ila don ya kata service ka bapala apusnam te imes bat nga nyayo kajo katulog te nga kadang shong marwe te kadang suk nga bangan penyat ka yen kasam tangba imes pede ila don ki kun kikti kila he ki kun kikti te de na kata kadau bangila shim ya kanika senjam bah kanika por naka fastom nginya kami shwa ya kijing jong kinam hikai ad hoc te ngan benrap khandiat chphang ka jingmut jong ka fastom kemut Federation of All Teachers of Meghalaya kapakan thup ya baro kino hikai ka jela Meghalaya klam da pechiliang ya kino hikai ki bawan na kanu ka kategori te bat lada phi petru ya ka interview ka bangala le bat uslong mil hi haulber haka bangi layo banyak keren ba iba Carmen Yuria di haka ta ke interview ka bala ai kateng ya to episode na kamenta sakala shai pila man shamba ngalak keren kam jalan sepang halor kani ka subject lani halor kani ka mat ba kumnu ka fastom kadon ya ka jing thumu banya chakmat pi ka fastom ya kadon ka jing thumu banya chakmat ban kami ya kinohi kai baro bakin bet ban biang omde bakin kami tang yaki kartu kat niki nohikai te menta ladangi pet yaki nohikai government kinohikai government kila biang ba katulab tingin don kam su ban yaki na benta jongki kinohikai deficit tu kila iyo katulab ka biang ba kala long comfortable na benta jongki te ngingin kintup kanya kata ka problem jongki deficit bat ni te menta ngi wan sak niki nohikai ad hoc te kinohikai ad hoc la slam ba kidi ki bala slam lu kata ka service te kumta ngi sngo ba kadei kapor ka babiang banginya chakmat shwa ba ka demand jongki ka ngali nga khamdan ga jing sngo khamtam na benta ki noi kai private lada pipet ya ka to ka interview ka bangala ekran ba iba Carmen haulber te pin sham tu bangala ong ba ki noi kai private le ki di ki basa khnyot tam ha ka jela jungi namar ba ki noi kai private dan ki bayo tang khat arspa dan ki bayo siajar dan bayo arajar lahajar kumta terter ki dan kini kino hikai private manhakani kidang wan kidang teksinga ba kidang ong ba se mengiling yo duna susu penyepi bele pim yaki na menta jungi dengan ong yaki tang kawai ka kentin ngong ba hakani ka por ngimla banyaki na menta baro ki issues kan tingi ha banyashim kawai ka issue adin kawai
Te anda habangi ladala pi wandu shekini kijing yalang jungi haman ki meeting maksud ong kini kino hikai jungi ru ipada kino hikai ad hoc ki bawan meeting bangin dei bangin perkat no tangila dia bang bahadin bengilayo ikini ki deman jungi mentah in hab ban perkat thamai pat saya ki we pat kino hikai ki ba syakta shushu ban yangi bat kumnu ngile kata in hab ban syong ni hab ban draft tengila yak tu ka interview ka bang lai kran biang bat u Shillong Mel hi ka ba jurong shikenta steng hang kata ka interview pin syam bang lai kran syai bha kumnu ka sarkar kala banle ba kan yarap ikini ki no hikai kumnu ka sarkar kala ban penwan ni kita ki skim ban yarap ikini no hikai kumnu ka sarkar kala ban shim ki sinjam ban yarap ikini ki no hikai klam dapat khmat ya iwe te kumta hakani ko por ngawan da ka jing sngouret ban pensngutu ban pensyai ya kitu kino hikai ki bari kino hikai private ki bala sngou si halor ka jing sngoutu bakla jongki ya ka jing kerenjonga ndai ngakwa ru ban ong da ka basai hakani ko por ba ngamwan hangni bangan ban map na kitu pat ki breu ki ba don ya ka jing thumu ban pen pulong ya kan ni ka jing iki jongi pi ya kan ni ka por kidan bun ha kidan gibreu ki batas musi sisa di kita gibreu ki bas musi sisa apan map ngeduk ka donut bakamen sim balada kata ka jing kren duna kantin jonga kala pen mong pi hendrai ya kitu gibreu pada ki badai ni ki party ki ba ngatep syai ki dai ni ki party ki ba pher ha kan ni ka jelami ka halia ki bakwa ban pen kulumar ki no hikai jongi ki bakwa ban pen pat pen pra ya kini ka strength kino hikai jungi te ya kita ngamdan ya iban ong